Tiu Israel ula I yau Joseph na lor ki khon senrang jong u baro. Na bau long u khon ka jinglong temen jong u. Tiu la thau ya ka sopti ba tho bron yo u. Bad haba ki men jong u kila yo I bau kpa jong ki ula I yo u na lor ki men jong u baro. Kila ya shun yo u. Bad kim la kren sup sngob hasu yo u. Baru Joseph ula po sniu ya ka jing po sniu. Baru la ya thu ya ka hala ki men. Ti kila nang kam isi ya u. Baru la ong haki to sngo menta ngagar pad ya pi. Ya gani ka jing po sniu ya ka bangala po sniu. Namar hakmi. Ngidang ya te song ya ki thup kba haga lingkha. Bad hakmi ka song jonga kala khi joj. Bad kala yeng bedru. Bad hakmi ki song jong pi ke da yeng lingbiar. Bad ki da ya ru ya ka song jonga. Onda kumta ki hinmen jong u kila ya ong ha u. Shisha men sensyar halor jongi. Ne me shisha men yo long try halor jongi. Bad kila nang kam isi syo yo u. Namar kita ki jing po sniu jong u. Bad namar ki ktien jong u. Bad ula po sniu pat sa ka way ki jing po sniu. Bad ula ya thu ya ka hala ki hinmen. Ula ong ru. Hakmi ngala po sniu sa ka way pat ka jing po sniu. Bad hakmi ka sngi bad ubnai. Bad khat way ki klor. Kila ya ngo ya nga. Bad ula ya thu ya ka hala ukpa. Bad hala ki hinmen. Baru kpa jong u ula sneng persya ya u. Bad ula ong ha u. Hatu ka ka ni ka jing po sniu ya ka ba mela po sniu. Mga bad ka kmi jong me. Bad ki hinmen jong me. Shisang yin ya wan ban ya ngu ngon mangi hakmat jong me. Hadu kendo. Te ki hinmen jong u kila ya bisni ya u. Hanre u kpa jong u ula kan show. Ya gata ka jing ong halaga do nut. Bad ki hinmen jong u kila ya lej ban ya saray ya ki kin hon ukpa jong ki Hashikem. Baru Israel ula ong hau Joseph. Ki hinmen jong me kim ya saray ya ki kin hon Hashikem. To ali barangan pa ya me shaki. Uru ula ong. To hakmi mga. Ti haba umpat poy hajan jong ki. Kila ya selalem ban penyap no ya u. Bad kila ya ong paralok hi. Hakmi uwan uni utrai ki jing pos niu. To ya menta. Namar kata. Nyen ya penyap no ya u. Bad nyen ya bread ya u haga way katliu Bad nyen ya thu. Uwe umrat ubas niu ula bamdo ya u. Anda kumtang nyen ya kmi. Onlong ayu na ki jing pos niu jong u. Kala jaru haba u Joseph ulawan poin syala ki hinmen. Bakila launo yaga sopti jong u nau Joseph. Yaga taga sopti bathok bronken. Yaga baupong. Bad kila ya shim ya u. Bad kila ya penhiar ya u syagat liu Henry kata gatliu kala rengat no. Bad dan haka. Baru judau la ong halaki para. Kan mentoy ayu ladangin penyap ya lau para. Bad bori yaga snam jong u. Ali. Yang inya dino ya u hakini ki kenja Ismail. Barwat ai bagakti jongi kan long hau. Nabau long u para jongi nagado jongi. Bad ki para jong u kilaya pensyak skor. Kumta haba kita kinong kayi ki kenja Midian kilayat lat yaki. Kila kring. Bad kila kentiu yau Joseph na kata katliu Bad kila dino ya u Joseph hakita ki kenja Ismail arpau kisbay rupa. Bad kiru kila walam ya u Joseph siya kari Egypt. Bad kila shim ya kasopti u Joseph. Bad kila penyap ya iwe ikon belang. Bad kila we ya kata kasopti ha kata kasnam. Bad kila ya pa ya kata kasopti bathok bron. Bad kila litlam ya kasalauk pa. Kila ongru. Ya kani ngila shem. Toda kmi thu menta. Laga long ni ka sopti ukon jong me. Bad ula itu ya ka. Bad ula ong. Kalong ken ka sopti ukon jonga. Umrat ubasni ula bamdo ya u. Shisha latar. Yau Joseph. Tiu Jacob ula kad ya laki Jacob. Baru ula bo daga jan kan halaga singkai. Baru ula yam le sngosi.
yalau kon bonsngi. Kumta layalam arsut yau Joseph syagari Egypt, unong kam uparo, bar unong sumar barang ba kajing jong ulat hiet yau nakikti kikenja Ismail. Kibalayalam arsut syata yau, baru try uladon ringkat baru Joseph, bar ulalong ubriu baman bae, bar ulasyong hajing utau kenja Egypt, uken rad jong baru ken rad jong ulayoi, bau try uladon ringkat baru try ulapan manbha, yaki ki baro hakikti jong yaki ba ulale. Baru Joseph ulashem yakajing ngobha hakmat jong bar ula nang syakri yau, bar ula bo yau halor kajing jong bar ula IT yaki baro kadba uladon hapo kakti jong kala jaru nadu kapor ba ula bo yau halor kajing, bar halor ki baro kadba uladon bau try ula kerku yakajing jong utau kenja Egypt naga bentau Joseph. Bar kajing kerku try kala long halor ki baro kat bau don hakajing bat ha kalengka. Ti ula eno yaki baro kat bau ladon hapo gaktiu Joseph. Bat sim latip sapangka ru bau ladon. Henry tang ya gajing bam ya ka bau la jubam. Joseph ula longru uba ibhabriu Bat kala ja hadin kini ki ru bagat nga ukan rat jong kala syat ya laki khmat hau Joseph. Bat kalaong to thia lem bat nga Henry ula kernga baru la ong ru hagat nga ukan rat jong hakmi ukan rat jonga tip sapangka ki ru kabadon bat nga haying bat yaki baro ula bo hagakti jonga ubakam halor ya nga hagani kaying omdon bat sim lakang ru na nga Henry tang yapaken nabaphalong gat nga jong kumno ti ngala banle yakani kababamman bat banle pop persya yaublay bat kala jaru bakat dem kren hau Joseph halakasngi pensya skor satya yagaban thia lembat ka lani banlong lembat ka kala jaru hamar kata kapor baula let saying ban kam yala kajing kam ying bat sim ladon manu haying nakibriu jong kata kajing. Bat kala kembat yau naga jankop jong kada ong. To thia lem bat nga. Uti ula no yala ka jankop hagak ti jong ka. Bat ula pet no soj. Bat ula mi no sekendo. Bat kala jaru. Onda kala yo baula no yala ka jankop hagak ti jong ka. Bat baula pet no soj na ying. Ba kala khot ye girang ba ka ying jong ka. Bat kala ya thu haki kadaong tukmi ulawalam hapo yauken ja Hebrew hangi yagaban penjak buram yangi ulawan besut syanga yagaban tiak lembat nga ngate ngala kaangjam kala jaru ondau loyo sngow bangala kaangjam bat bangala pertajam ba ula no yalaga jankop hanga bat ula pet sot bat ula mi no na ying bat kala bu ya ga jankop jong haladi haban dalawan ukan rat jong salaying bat kala kren ha kum dakini kiktin kadaong uta usakri ubaken ja Hebrew ya uba melawalam sangi ulawan psut sanga yagaban penken burom yanga bat kala jaru kat bangala kaang bat ngala pertajam baula no yalaga jankop bat nga baru la pet no na ying. Bat kala jaru habau ken rad jong ulayo sngow yakini kiktin katnga jong yaki bakala kren ha ba kadaong kum ha kani garu kom musakri jong me ulale yanga baga jingbitar jong kalame baru ken rad Joseph ula shim ya baru la bo ya haga jing bendi kajaka haga balakum yaginong sa bendi jong usim kumta uladon hangta hakata kajing bendi. Bat kala jia hadin kini ki ru. Baurang ba kinong ra khuri jong usim kari Egypt. Barurang ba kinong setpu kilale pop persya yau kan rad jong ki
usim kari Egypt. Bad uparo ulabitar ya kinong kam jong u baro argot. Ya orang ba kinong ra kuri, bad ya orang ba kinong set pu. Bad ula set bendi ya ki haga jeng orang ba kinong pasi. Haga taga jeng bendi, haga balasa bendi u Joseph rude. Baru tahu orang ba kinong pasi ula bo ya u Joseph unong sumar bad ki. Bad ya gaban syakri ya ki. Bad kila ya syong bendi kato kat nisngi. Bad kila pot sniu ya gajing pot sniu baro arngut. Ya laga jong gajing pot sniu haga juk kamit. Uwe ru kat kumbasyong gajing pensngoto ya gajing mot gajing pot sniu jong uhi. Unong rak huri bad unong set pu jong usim kari Egypt ken. Ya ki balakum ha gajing bendi. Baru Joseph ulalij sut syaki menstep. Ulakmi ru yaki bad hakmi kilas ngusi. Bad ula keli ki nong kam jong uparo ki bala don bad u haka bendi ka yeng ukan rad jong u daong. Balai baki khmat jong pi ki imat sngosi menta. Bad kila yathu ha u ngila pho sniu ya ka jing pho sniu. Henry om don uban batai ya kang. Badu Joseph ula ong haki ki jing batai kim dei ki jong ublei mo. Tu yathu hanga ya ki menta. Ngakar pat ya pi. Baru tahu orang ba kinong rak kuri ulaya tu ya laga jing pot sniu hau Joseph. Baru ula ong hau ngala long ha ke jing pot sniu jonga bar hakmi uding so wan hakmat jonga bar hau tahu ding so wan ladon lai kitnat baru I kumbar dangkan selut udang la phu sentiu bar kirun jup so jong u kilasei dagi so wan balai bar ka kuri jong uparo kaladon hagakti jonga. Bad ngala shim yaki sowan, bad ngala kem yaki haka kuri jong uparo, bad ngala ay yaka kuri haka kti uparo. Bad u Joseph ula ong hau, kani kalong kajing batay jongka, kita ki laitnat, ki long laisngi. Sa laisngi uparo un kentiu yaka kli jongme, bad un pensyong biang yame halakakam, bad men yo ay yaka kuri jong uparo, haka kti jong u. Hakarukom kum kaba menuru men ba melalong unong ra kuri jong u. Henry tu kan mau me yenga onda kalabha bat me batu lesbon yenga ngakarpat yame batu pen kan mau yenga hau paru batu yalamno yenga na kani kejing nabashisha latu yenga kum kejing tu nakari ki kenja Hebrew. Bat shani pat ngam simle ay ru em bakin set no yanga hapo kani kejing bendi. Utau nong set barang ba anda ulayo I bagata kajing batai kala long kababha ula ong hau Joseph. Ngala long mangaru kumjo hala kajing po sniu. Bat hakmi lai teliki kriya kpu halor kakli jonga. Bat haka kriya kabakham hajrong ladon lagi jajing bam baro ya uparo. Kibadai jongka kam unong set kpu. Bat kisim gila bam nagata kriya kabahalor kakli jonga. Baru Joseph ulayathu baru laong. Kani kalong kajing batai jongka. Kita lai teliki kriya kpu kilong laisngi. Tiesa laisngi uparo unkan tiu ya kakli jongme nalor jongme. Bat unsdin yame halor udin. Bat kisim ken bam ya kado jongme name. Barhaga balai sngi kala jaling ho kasngi kha jong uparo. Barula thau yaga jing khawai yala ki syakri baro. Barula kentiu yaga khli ka jong urang ba kinong ra khuri. Bad yaga jong urang ba kinong set kpu hapdeng ki syakri jong u. Barula khot pat yauta urang ba kinong ra khuri syaka kamra khuri jong u. Uru ula a yaga khuri hagakti uparo. Henre yauta urang ba kinong set kpu ulas din. Kumbau Joseph ulala batai yakiken. Henry uta orang ba kinong ra kuri penban simlakan mau yau Joseph. Henry ulaklet no yau. Kala jati endala dap arsnem. Bau paro ula posniu. Te menstep kala ja. Baka mensim jong u kala ki kuslai. Baru lapak khot yakiken jan nongkren bertong baro kari Egypt. Bad yagi riu start baro jongka.
baru paro ulaya tho haki laki jingpo sniu henrei omdon bala ban batai yaki hau paru onda kum tau rang ba kinong ra kuri ula keren hau paro udaong menta shisha ngakan mau yalaki jingle duna uparo ula bitar yalaki sakri barula set yang haga jing bendi haying orang ba kinong pasi yang aken bad ya orang ba kinong set pu ngilai po sniu ya gajing po sniu ru haga jo kamit manga bad mau ngilai po sniu uwe ru kat kumbasong gajing batai laga jong gajing po sniu tila don hang tareng kat bad ngi usamla ukenja Hebrew usakri jong urang ba kinong pasi bar ngilai thu hau uru ula batai yangi yagi jingpo sniu jongi ya uwe ru kat kumbala long laga jingpo sniu ula batai ma uken kala jaru bakumba ula batai yangi kumtahi kala long yanga lakan tiu pat salakakam bad yau tau we lasdin uparo na margata ula pakhot yau Joseph kite kilaya phet banwalam yau nakata ga yeng bendi bat uru ulaki yaladi bar ula pli yalaga Jacob bar ula wan shau pharo ti upharo ula ong hau Joseph hakmi haga jingpo sniu jonga ngala yeng harod katagawa bat hakmi kiyami na katagawa nyo ki masikin thei ki basngan bat ba ibha bat haga dolang ni ki bam plang bat hakmi ru nyo ki wei pat ki masikin thei ki yawan kiu nadin jongki ki baswai bat ki basniu e bankmi bat ki barai kho rude ki basniu kat kini ngamsim layo i menno ru em hakari jeb baro kawai ti kita ki masikin thei ki barai kho bat basniu kila bam ye kita ki nyo ki masikin thei ki basngan ki bala kiu suwa batla kila la ngu shakak po jongki om sim la itu bakila let shakak po jongki henrei habakmi yaki kila sniu kumba menswa ondo kumta ngala kendet thia ngala yo iru ha kajing po sniu jonga bat hakmi nyau tli kiren jup so ko balamet bat babha ki mi slun hawe ujentang bat hakmi sah nyau tli kiren jup so ko balater khong bat ki ba iswai bat bala thangyong dakal mingi kila mi slun hadin jongki bat kita kiren jup so ko ki baswai kila ngoy no ya kita ki nyau tli kiren jup so ko ki babha bat yakani ngala ya thu hakin nong kren swar henrei omdon bala ban batai yaka hanga onda kum tau Joseph ulaya thu hau pharu ka jingpho sniu upharo ka long ka wei yaga bau blei on sale yaga ta ken ulaya thu hau pharu kita ki nyo ki masikan thei basngan ki long nyo snem bar kita ki nyo tli kiren job so ko ru ki long nyo snem ka jingpho sniu ka long ka wei ken pat kita ki nyo ki masikan thei ki barai kho bat basniu ru ki balai wan kiu hadin joki ki long nyo snem bar kita ki nyo tli kiren job so ko ki ba klemmet bala thangyong dagal mingi kin long nyo snem ka nem sniu ken kani ka long katagak tin ya ka bangala ong hau pharu ya ga ba ublei on sale ya ga ta ken ulapan i hau pharu hakmi ki nyo snem kin wan bad ka badap kar hai lingba kari Egypt baro kawai henrei hadin jongki kin mi kin nyo snem daga nem sniu kumta an saklet no ya kata ka jing dap kar hai baro lingba kari Egypt bar kata ka nem sniu kan penjot no ya kari bat namar ba ublei on sa penkloy banle ya kata mentati to ai ba upharo on wat dau briu uba sempang bat ubastan bat to ai ba on bo ya u halor kari Egypt to ai ba upharo on le ya gani bat to ai ba on bo dakinong khmi halor kari bat to ai ba on sim ya gabasan benta nagi jingmi jong kari Egypt hapdeng kita kin news nem ki badap kerhai
Bato ay kin yalum, yaga jingbam baro hapdeng kita kin nyusnem ki babha ki bansawan. Bat kin show yaw ko, hapo gakti jong uparo, yaga ban sumar biang yaga jingbam ha kinong ba. Kumta, kata ka jingbam kan long ka jingkan show lupa yakari, ha kita kin nyusnem jong kan nem sniu, kaban jia hagari Egypt. Baan penjot no yakari, da kata kan nem sniu. Te u Jacob habau la yo tip bau don u ko hagari Egypt. U Jacob ula ong halaki khon senrang. Balai bapia pechmat paralok hi. Bad ula ong. Hakmi ngalayo sngo badon u ko hagari Egypt. To khele hiar seta. Batu thiet yangi nangta. Bangin yo im. Bad bangin om yapno. Kumta kihinmen u Joseph si pongot kilaya lej hiar syagari Egypt, yaga bantiet ko. Henry u Jacob simpelat yau Benjamin, upara u Joseph ban lej ringkat bat lakin men, namar ulaong, bayo enja kabas niu yau. Kumta, kita kikon senrang u Israel ru, kilaya wan bantiet ko hapdeng kita kibalayawan, nabala long kata nem sniu, hagari kanan ru de. Baru Joseph ulalong unong sensyar, halor kategori. Bar ulalong mauken, ubala di hagi brio baro, jong kategori. Bar kihinmen u Joseph, kilayawan. Bar kilayangu ngon yau dalaki khmat, hado kakendo. Baru Joseph ulayo i, yala kihinmen. Bar ula itu yaki. Henry ulale jenga yala di batki. Barula keren khar haki. Ula ongru haki. Na piawan. Kiru kilayato. Nagari kanan. Yagaban thiet jingbam. Baru Joseph. Uda itu yalagi hinben. Henry ki. Kim shimla itu yau. Baru Joseph ulakan mau yalagi jingpo sniu. Baula la po sniu syapang jongki. Bad ula ong haki. Pilong kibayawan sentiat. Yagaban kami na kalaj jengda kari pilawan. Kiti kilayat ho hau kokenran. Henry kisakri jongme kilayawan bantiet jengbam. Ngi baro ngilong ki khon senrang tang uwe ubriu. Ngilong ki briu ki basisha. Kisakri jongme kimlong kinong sentiat satia. Uti ulaong haki Henry pilawan ban kmi na kalaj jingda kari. Ki pad kilayat ho. Ki syakri jongme ngilong khat arngot sipara. Ki khon senrang tang uwe ubriu hagari kanan. Bad hakmi ubakhat do udan menta lem baru kpa jongi. Baru uwe pat dan syo. Baru Joseph ula ong haki. Kalong kataken yaga bangal keren hapi. Pilong kinong sentiat. Dakani on santen jo yapi. Kat ba uim uparo pin yo mi no nang ni. Limda wan shani upara bakhaddo jongpi. To pa no yo way na pi banlit shaw yo para jongpi. Bad yapi on sakom. Kanang ba on pensisha yagaktin jongpi. Laga don ni ka jing sisha hapi. Lada don kat ba uim uparo pilong kinong sentiat sisha. Baru labo habendi yaki baro lang hado laisngi. Baru Joseph ula ong haki hagaba laisngi. To pin le yagani bapin yoim. Ngating burom yaublay. Lada pilong ki briu ki basisha. To ay ba yauway na pi si para
on khom haga yeng bendi jong phi tema phi to khelej pen kit no dau ko na ka benta ka nem sniu ka yeng jong phi bat yau para bakhadu e jong phi phin walam rengkat bat phi hanga kumta on pen shisha yakik tin jong phi phiru phin om yap ki te kilale kumta bat kilaya ong paralok hi shisha ngela rem syapang utau para jongi nabangila yo I yaga jingjin jar kamen sim jong u men baula kerpat yangi te mangi ngim sim sngau satya yo u namargata ken kala ja kane ka jingjin jar hangi te uruben ula phaik tin yaki udaong nga ngam sim la ong hapi habangala kren wadle pop yau niu samla te phim ngap satya ban namargata te hakmi on sapan yaga snam jong u bat kim sim tip bau Joseph ulayo sngau yaki namaladon unong batay ktin hapdeng jongki uti ula phai no lendet naki bat ula yam bat ula wan pat sasisin saki bat ula kren haki bat ula shim yau Simeon naki bat ula pha khum yau hakmat jongki onda kum tau Joseph ula hukum ban pendap yaki berni jongki dau ko bat ban bo pat yaki sbai jongki uwei pa uwei halaga jong ka berni bat ban ai jing bam yaki ban bam halanti kumta ula le ru yaki kite kila kentiu yalau ko halor ki kada jongki bat kila ya lejno nangta bat uwei ula pli yala ka berni ban sa ai jing bam yala ka kada haka yeng basa baru lo yo I yala kisbai namar hakmi kila don haga sintur ka berni jong u baru lo ong halaki para yagis bai jonga la aipat bar hakmi ki don ru haga berni jonga onda kumta la terlep no yaga do no jongki bad kila yakyu kidaya ong parlok hi ka ei kani bau blei ulale yangi bad kila ya poi shau Jacob ukpa jongki syakari kanan bad kila ya thu khana hu baro balala jia yaki maki bad ukpa jongki de kila ya septim baru Jacob ukpa jongki ula ong haki yanga phila penduk khon u Joseph omdan shu baru Simeon ru omdan shu bario Benjamin pat phin simno kini ki baro ki le persha yanga bad kata kenem sniu kala nang khamjur ha kategori kala jaru onda kala ya bam yau ko yau bagila la walam nagari Egypt baukpa jongki ula ong haki to khelej sasisin to thiet biang khendiat ka jingbam yangi bar kita ki briu kila shim yagata ka jing ai bar kila shim yakis bai arsha halakakti bad yau Benjamin de bad kila ya mino bad kila ya lehiar syakari Egypt te kita ki briu kila kiyo habala ya lam yaki syapok ka yeng Joseph kila ya ongru namar kita kis bai bala bo pat hagi berni jongi hagata ka basisin wan laya lamingi syapo seni ya ka ban yo ban yangi bad ya ka ban penham yangi bad ya ka ban bo mrau yangi bad ban shim yaki kada jongi rude bad kilaya kham kensur hajan yau tau briu ubahalor ka yeng Joseph bad kilaya kren bad u hajan ka jingkhang ka yeng bad kilaya ong kokenran shisang ngilaya wan hiar sani menengkong yagaban thiet jingbam kala jate ondang ngilaya poi haga yeng basa bad bangilaya pli yagi berni jongi hakmi ru kisbai jong uwei ru kila don haga sentur ka berni jong u kisbai jongi kiba biangken haga jingthau henrei ngila walampat yaki halakakti ngila walam arsut ru daki weipat kisbai halakikti yagaban thiet jingbam tingim tip mano balabu yakisbai jongi hagi berni jongi uti ulaong
ka jing suk ya phi to wat sep ting shu ublei jong phi baru blei ukpa jong phi ula ai ya ka jingkan show ha ki berni jong phi ti ondala poi u Joseph sela yim kila walam yala ka jing ai ya ka ba kila don halaka kti sapo yim bat kila yangu ya u hadu ka kendo bat ula kali yaki shaphang la ka jing bha jing suk bat ula ong ukoj bhau temen ukpa jong phi uba phila kren shaphang jong u udang im kiru kilayathu ukoj bhau usakri jong me ukpa jongi udang im hadu menta onda kumta kilayangu khli bat kilayadem uru ulakmit yala kikmat badula yoi yala upara u Benjamin ukon kakmi jong uhi bad ula ong uni ulong upara khadu e jong phi uba phila ong shaphang jong u hanga onda kumta ula ong ublei un isnei yame ko khon badu Joseph ula le kerki e nabagado nod jong u kala ing hir hir shaphang upara jong u bad ula wat jaka hagendong baun yo yam bad ula le chapo laka kamra bad ula jam hangta onda kumta ula bta yala kakmat bad ula wanno bad ula kan yala ka mensim bad ula ong tobo yaga jingbam kumta kilabo yaga jingbam yau kerpang bad yakiru kerpang bad yagi Egypt kibala jubam rengkat bad uru de kerpang namar ki kenja Egypt kimla bam jingbam lembat ki kenja Hebrew namar kata ka long ka ba ijli da ki kenja Egypt onda kumta kilaya shong hakmat jong u ter ter ya ubalakhan ningkong kat bakum ka jinglong hinmen jong u bat ubak hadu e kat bakum ka jinglong hinmen jong u ti kita ki briu kilaya sngo lingo parlok hiken uru ulapha hi ya ki pliang jingbam nakmat jong u shaki Henry ka pliang jingbam jong u Benjamin kalatam sansha yaga no kano naki jongki baro kumta kilaya di bat kilaya khawai sngo bha bat ula hukum yau bahalor ka yeng jong u daong to pendap yagi berni jong kini gibreu daga jingbam kat bakila banyam bat to bo pat ru yagi sbai ki jong uwei ru haga sintur ka berni jong u bat to thep ru ya uluta jongahi ya uluta rupaken haga berni jong uta ubakhaddo naki ringkat berkisbai ukou jong u uru ulale kat balong kaktien u Joseph ya kaba ulala kren kala syai berngut bad ya kita ki briu lapelaj no maki bad ki kada jongki haba kila poi syabar kanong ba ti haba kimpat la jengai u Joseph ula ong hau bahalor ka yeng jong u to yeng batok hilej be hadin ya kita ki briu bat endam melalap yaki to ong haki hato balai bapila siu keliang da kabasniu nagabanta kababha uni umlong uta uluta na uba ukenrat jonga ujudi bat da uba ula bankan shisha pilale sniu ken da kabale kumta uru ulalap yaki bat ula kren haki yakini ki jo kiktien bat kilaya ong hau nagabale bau trai kenrat jongi ukren kum yakini kiktien banle kum yakini kakam to ai bakan dong jengai nagi sakri jongme habada lele ru hakmi yakis bai bangila shem hakisintur ki berni jongi ngilawalampat sheme nado karikanan kumno tingin datu yakaksiar lani yakarupa nakaying ukanrat jongme uta naki sakri jongme hauba nshem yauta uluta to ai baun yapno mangiru ngin yalong kimrau yau trai kenrat jonga
Bat ulaong haki, to ay bakan long menta, kumba pilaong. Utaken, haubaon siyem ya uta uluta, unlong usakri jonga. Henry mapi, pinya long baklem jingrem. Anda kumta kilayapen kloy no, bat kilayapen hiar no uwe ru yala ka berni hatbian. Bat uwe ru, ula pli yala ka berni. Bat ula wat, dagabasdang hau baningkong bat ula wai, hau bakhaddo bat la shem, yauta uluta haga berni, jong u Benjamin. Baru Joseph ulaong haki, ke kani ke jingle bapilale, pimtip bau briu kat mga ula bankan shisha, onda kumta ujuda ulaong, ngin yaong ayu hau trai kenrat jonga, hatu ngin ya keren ayu, bat kumno shisha ngin ya penksan yaladi, ublay ula shem ya kakam bom hok kisakri jome, hakmi ngilong kimraw yaw kenrat jonga, toy mangiru, bat utaru, hau balashem yaw tau luta. Mentati, habang apoy hau kpa jonga, usakri jongme, klem da don uni usamla bat ngi, habalakum yaga mensim jong u lembat uni, kan saja habau yo i ba simwan uni usamla, baon yapno sisa, bat kisakri jongme, kin ya penhiar ya ginyo le usakri jongme, ukpa jongi, syaka jengtep, da ka jing snusi. Nabau sakri jongme ula bak kli, nagabantau niu samla, yauk pa jonga. Ngada ong, lada ngamwa lam ya useme, ngala remno jiwnom hakmat ukpa jonga. Namar kata, menta ngakerpat yame, bau sakri jongme unyo song mrau yaukan rat jonga, nagabanta uni usamla. To syakti ya uni usamla banik kiu no, ringkat bat laki hinmen. Nabakumno ngan lekiu mga salauk pa. Lada uni usamla dan lembat nga. Bayok ngan yo i ya kajing sniu. Kabanja hauk pa jonga. Onda kumta u Joseph la syak syuk hakmat kita baro kibayeng bat u. Bat ula kaang. To ay baki briu baro kin mi no nakmat jonga. Pat sim ladon manoru hajan jong u. Menbau Joseph ula pen itu yala di hala ki hinben hinbau. Bat ula kaang dagabayam. Bat ki Egypt kilayok sngo. Bat ka ying uparo ru kilayok sngo. Baru Joseph ula ong hala ki hinben hinbau. Mga ngalong Joseph. Shisha udang im ukpa jonga. Tegi hinben jong u. Kim la pai kitien syo ya u. Naba kilak yo hakmat jong u. Baru Joseph ula ong hakin men jong u. To yawan hajan yanga. Ngakerpat yapi. Bat kila yawan hajan. Bat ula ong. Mga ngalong u Joseph upara jong pi. Ya uba pila dino syakari Egypt. Henry menta wat yas ngau si syo. Bat wat yas ngau bitar yala diru. Namar ba pila dino yang asani. Naba ya kaban pen im yaki mensim. Ublay ulapha yang syaswa jongpi. Namar lala don arsnem lepa. Naganem sniu hapo ganigari. Bat kidang sa sasan snem. Hakibaan don balur. Lani baot. Baru blay ulaya lam yang aken haswa jongpi. Yagaban pensa yakiban api haga kendo. Bat yagaban pen im yapi. Daga jing pelaj im bakrau. Mentati simlong mapi balapha yang asani. Henry ublay hiken. Baru lapenlong yang kum ukpa. Ya uparu. Baru try halor ke ying jong u baro. Baru nong sensyar hakari Egypt baro kaway. To penkloy no. Bato kilit kiu sauk pa jonga. Bato yato ru hau.
kumni u ong u khon jong me u Joseph. U blay u lapan long yanga u try halor kari Egypt baro kaway. To wan hierno sanga, to wat penslam. Bat men yo shong hakari Goshen, bat men yo long hajan jonga. Mame bat ki khon jong me, bat ki khon jong me, bat ki kenhon jong me, bat ki masi jong me, bat baro kat ba medon. Bat hangta ngan psa yeme, na bagan nem sniu kandang sa san snem. Bayo lap ka jingkerdo yeme, bat yaga ying jong me, bat ya baro kat ba medon. Bat hakmi, ki khmat jong pi ki yo i, bat ki khmat upara jonga u Benjamin, baga sintur jonga hi, kalong gabakren hapi. To ya thoru hau kpa jonga, yaga burom jonga baro hakari Egypt. Bat syapang ki e baro kat ba pila yo i. To penkloy no ru, yaga ban ya lam arsut yau kpa jonga shani. Bat ula no yala di hakarendang u Benjamin upara jong u. Bat ula yam. Bat u Benjamin ru ula jam hakarendang jong u. Bat ula do de yala ki hinben baro. Bat ula yam ru halor jong ki. Bat on dokumta ki hinben jong u kilaya kren bat u. Bat la bena yakata haying uparo. Balaong ki hinben u Joseph kilawan. Bat kata kalabha hakmat uparo. Bat hakmat ki syakri jong u. Bat uparo ula ong hau Joseph. To ong halaki hinben. Yakani to pinle. To penkit yakimrad jong pi. Bat to khelej no ru sya kari kanan. Bat to yalam yau kpa jong pi. Bat yaki bahaki ying jong pi de. Bat to wan pat syanga. Bat ngan ai hapi naga jingbha kari Egypt. Bat pin yo bam ru naga klen jong kani kari. Menta melala yo ka hukum. To le yakani. To shim bat pi yaki kali nagari Egypt. Yaki khonret jong pi. Bat yaki tengah jong pi. Bat to walam yala ukpa. Bat to yawan hierno. Wat ai ru bagi khmat jong pi. Kin yo ru yala ki jingbo jingsat. Nabaga jingbha kari Egypt baro kaway kalong yapi ken. Bat ki khon senrang u Israel kila le kumta. Baru Joseph ula ai haki yaki kali. Kumba ula hukum uparo. Baru ula ai yaka jingbam yaki halenti. Baru ula ai hauway uway baro daki Jacob shikup ban yapli. Henry hau Benjamin ula ai laispa daki sbay rupa. Bat sanriam daki Jacob. Yala ukparu ula pa lam kumni. Ya shipho ki kada balapan kit daki ki bakham bhatam jong kari Egypt. Bad ya shipho ki kada kenthe balapan kit dau ko bad ukpu. Bad ka jingbam balakre bangde yalo ukpa hi baro silenti. Onda kumta ula pelat no yalaki hinmen hinbo. Kiru kilaya let no. Bad ula ong haki. To wat ya mai ho hakata kalenti. Kumta kilaya let kiu no nakari Egypt. Bad kila wan syakari kanan syau Jacob ukpa jongki. Bad kilaya thu hau kidaong. U Joseph udang im. Bad usensyar halor kari Egypt barok kaway. Bad gadok no jong u kala jelep no. Naba shim langit syu yaki. Bad kilaya thu khana hau yaki ktin baro u Joseph. Yaki ba ulala ong haki. Bad habaula yo i yaki kali yaki ba u Joseph. Ulala pha lam ban kit yo u. Onda kumta kamensim u Jacob ukpa jongki. Kalanang syajpat. Baru Israel ula ong kata kalabiang. U Joseph ukhon jonga udang im sisa. Ngan lej ban yo i yo u suwa bangan yap. Onda kumta u Israel ulami no.
bat baro kat ba uladon, bat ulawan poi habiar seba, baru Joseph ula penkre yala kakali, bat ulalit kiu bantan yau Israel ukpa jong u, syah kari Goshen, bat ula penpau yala di hau, bat ula no hakarendang jong u, bat ula yam slem hakarendang jong u, baru Israel ula ong hau Joseph, to ngan wat yap mentang, ondang ala yo i yaga kmat jong me, ba medang im sisa.